Ka jingshah siat ïap jong Mujibur Rahman bad ka jingshah rai pynïap jong ka Sheikh Hasina. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki videos ha kane ka channel Storyteller London. Ïa ka ri Bangladesh la kha da ka jingïaumsnam da ïa ka snem 1947, ka sorkar Bilat ka la phiah ïa ka ri India. Ïa ka Bengal la phiah ha ki ar bynta. Ïa ka bynta kaba shaphang sepngi ba la tip kum ka West Bengal la pynhap sha ka ri India. Bad ïa ka bynta kaba shaphang mihngi lane East Bengal la tip kum ka East Pakistan. Kumta ïa ki Bengali kiba don ha East Pakistan la synshar na West Pakistan. Bad dei ha katei ka por u Mujibur Rahman u la mih shakhmat. Bad kum u khynnah samla u la rung sha ka politics. Ha ka snem 1950 u la dawa ban pynrung ïa ka ktien Bengali sha ka national language. Bad u la seng ïa ka political party kaba thymmai, ka Awami League. Ïa u la shah kem da ki bun bun sien. Bad ka jingshah kem jong u ka la pynkylla long ïa u ba un nang kham khlaiñ bad ïoh bor na ka jingkyrshan jong ki paid Bengali. Ka snem 1970 ka la long ka snem kaba nyngkong eh ïa ka Pakistan ban pynlong ïa ka general election. Bad ha East Pakistan la sar bad jop lut da ka Awami League, ka party thymmai kaba dang shu seng. Bad ha kajuh ka por u Mujibur u la pynbna ruh ba ka Awami League kan sa synshar ïa ka ri Pakistan. Bad dei ha ka 25 tarik March jong ka snem 1971 la pynthei ka jingïakhih bad ka jingkulmar ha Dhaka. Ka la ïasyriem bad kaba dang shu jia shen ha ka snem 2024, 25. Ïa u Mujibur Rahman la kem bad la kit ïa u sha West Pakistan. Bad kane ka la dei ruh ka jingsdang jong ka jingdawa independence jong ka Bangladesh. Ka jingïaleh hapdeng ki shipai bad ki riew paidbah jong ka Bangladesh ka la long kaba jur. Bad ha ka jingïaumsnam kaba la neh kumba khyndai bnai, million ki paidbah nong Bangladesh ki la phet rieh sha India. Ki samla ki la seng ïa kawei ka kynhun king suloi ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai Pakistan ba la tip kum ka Mukti Bahini. Bad dei kane ka kynhun kaban sa ïarap ïa ki shipai India. Bad dei ha u bnai December jong ka snem 1971, brrr, ki shipai India bad na suiñ na ryngkew bad na duriaw sngeit ïa ka Pakistan. Bad tang hapoh 13 sngi, palat 93,000 ngut ki shipai Pakistan ki la dem ngon ha ki sla jat jong ki shipai India. Ka Pakistan la rem, ïa ka Bangladesh la kha. U Mujibur u la wan phai sha Bangladesh ha u bnai January jong ka snem 1972. Million ki paidbah nong Bangladesh da ka ummat jong ka jingkmen ki pdiang burom ïa u Mujibur Rahman. Ryngkat ka sur kaba saw ajam, u kpa jong ngi u la wan phai ïing. Ka ri Bangladesh jong nga ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, ïa ka jingthmu baroh la pynurlong. Ka jinglaitluid ka dei ka jong ngi ki paid Bengali, ong u Mujibur Rahman. U la kylla long u President bad sha u Prime Minister. Tang ba ki jingkular bad ki kam jong u Mujibur kim shym la ïahap satia. Ka jingbamsap ka la saphriang. Ka jingñiew shiliang khmat ka la nang kiew. Ka jingduk ka la nang hiar. Ha u bnai January jong ka snem 1975, ïa ka constitution jong ka ri Bangladesh la pynkylla. La pynduh noh ïa baroh ki political party bad pynsah sa tang ïa ka Awami League. Ka ri Bangladesh ha katei ka por ka la kylla long noh ka ri kaba tang kawei ka party. Ïa ki khubor la khang, ïa ki opposition la pynkbum. Ki kular jong Mujibur baroh ha ka por ba ïaleh laitluid la kylla khongpong, namar u nongsynshar donbor u la kylla long. Sat sia ki shipai, ka jingïasuh buit ka la sdang. Ka siu siu saw saw, sharum shaneng ka la nang saphriang. Ka jingbitar ha shyllang ka la kiew. Ka 15 tarik bnai August jong ka snem 1975, da ki shipai jong u hi, im im peit peit la siat pynïap ïa u ka lok jong u, u khun jong u Sheikh Kamal bad u Sheikh Jamal. U khun ba dang rit duh jong u ba dang 10 snem ka rta, u Sheikh Russel, bad ïa ka pyrsa kurim jong u kaba dang armet. Baroh shi ïing shi sem la shah pynïap lut, lait sa tang ka Sheikh Hasina bad ka Sheikh Rehana, ki khun jong Mujibur Rahman ki bym don ha Bangladesh. Da kawei pat ka bor synshar la wan ha Bangladesh. Ym shym la don kano kano ka jingtohkit lane ka jingpynshitom ïa kiba pynïap ïa u Mujibur Rahman. Na pdeng ki paidbah don kiba risa lehkmen ïa ka jingïoh pynïap ïa u dictator lane nongsynshar donbor. Don pat kiba ïam pait dohnud da kaba ong, u kpa jong ka jaitbynriew u la shah pynïap bapli. U Mujibur Rahman u la long u nongpynïoh laitluid bad u la long ruh u nongpynduh ïa ka jinglaitluid. Hadien 21 snem bad kata ka dei ka snem 1996, ka Sheikh Hasina ka khun jong Mujibur Rahman ka la wan phai sha Bangladesh bad ka la long ka Prime Minister ba thymmai jong ka ri Bangladesh. Ïa ka kes pynïap ïa u kpa la sdang ban tohkit. Bad ha ka snem 2010, ïa ki nongpynïap ïa u kpa la phasi. Ha ka snem 2024, puk u paidbah u la tur sha jaka sah jong ka Sheikh Hasina ban pynïap ïa ka. Hynrei donbok ka la ïoh ban phet noh sha ri India. Ka sorkar ba shipor jong ka ri Bangladesh ka la rai pynïap ïa ka Sheikh Hasina. Hato ka jingim jong ka Sheikh Hasina kan kut noh hangne? Ka election ha Bangladesh la dep, ka sorkar ba thymmai kan wan. Ka BNP kan synshar. U Tarique Rahman un sa long u Prime Minister. U dei u khun jong ka Prime Minister barim ka Bangladesh, ka Khaleda Zia. U Tarique Rahman u la phet rieh shabari namar ka jingphah kem jong ka Sheikh Hasina. Bad hadien 17 snem u la wan phai biang ha Bangladesh, hadien ba ïa ka bor synshar jong ka Sheikh Hasina la knieh noh. Ïa ka kmie jong u la set patok bad ka la ïap ruh hapdeng ka jingshah set home arrest. Haba kumta kaei kaban jia ïa ka Sheikh Hasina? Paralok sa comments next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller Lyndon. Storyteller.